step ka pasuk ka bakman ingi lam paro parlo ba e ki baila ban snap ban pet ya kene khubo limba kene ki YouTube channel ya pediang so halang pi baro sa kene ka daily devotional ka program jong ka good news TV hak tang ka thiang tam jong try jong Jesus Christ dui phailang ban nga sha ka gospel ka kum uyones kal nang ka bakhat saw ka dakhat bakhat afnyo ka baong ya ka jingsuk ngi ino phi ya ka jingsuk jonga nga ai happy om kumba kata ka perthai ka ai nga ai manga happy wat khi khuslai na ka donu jongphi lemne wat shakti ma phang pedang kamang kwa bani puson lang ha next step kam ta kalong ka jingsuk blai ha ki por ka jingjinjar ka jingsuk blai ha ki por ka jingjinjar bau yo ne su tho yakne ka benta kalong ban pinkin mau yingi bu tra jungi Jesus Christ ula bu hakne ka perthai yak ta ka jingsuk ka bakinja blai ula ai yingi ta ka jingsuk bat uyo ane su wangru ba ka jingsuk ka jong Jesus Christ kam yadai dor ba kane ka jingsuk jong kane ka perthai kumta uyo ane su kwa ban pinkin mau yingi bangim dai ban ki khuslai ha ka jing im ka jongi bangim dai ban ki khuslai walangi don ha pedeng ki jing e jing ele ripun kemau ingi bo don utra jungi Jesus Christ ba ai ingi ta ka jingsuk ba kanjap leke ni em hakne ki sngi ki por ki ya ki ba minta ni em bat ni i ki bon ba ki jing jinjar ki jing ele khamtam e kene ki jing khuslai minsi bat ki jing jinjar hak minsiam ba ka jing im ka jangi ni ibu shibun ba nada kedai ha kaliang ka ya ka yang ka trek ta ka bam ka di ka kop ka sam bar ha ki im lang sa lang ru isngau ba kini ki jing jinjar ki ker saudong ya ka jing im ka jangi ba kumta ni khuslai ha ka la ka jong ka donut ni khuslai namar bangin yo yakta ka jingsuk nimyo i yakta ka jingsuk habangi phai kelang saudong ka jingim ka jangi nila ban om ba ki barius pa ki la ban yo yakta ka jingsuk namar ba ki don ka spa ka pho gerhai henrei way breu nila ban light nak ni ka jingkhuslai minsi Wadang ini kiba rius pak ni kiba duk, ni kiba kerdu, ni kiba long kumnu ru. Idon yak ni ke jing khuslai mensiam shimet. Perlok ba yed, haba kum kata kapor, kedai ke jing jinjar mensiam ke jangi. Dei ke jing jinjar ke batte ya ke jing im ke jangi. Kita ke jing khuslai. Perlok ba yed, hak next step ka banta tungin phai sala ka jong jing em bakumno ni long hakno ka benta ni don hakta ka jing khuslai jong min siam ka ba pinjin jar ke ni long rinyang ka jongi ka ba pinjin jar ya ka ya ka yang ka ba pinjin jar ya ka jing mo jing perkhat ka jongi baro tungin phai ban perkhat ni om ban shu sakut no tang kumta ban shu perkhat hangta rei to ngin kelipat kumno ngin le kumno ban le ban light na kita ni ki jing jinjar na kita ki jing khuslai min suim kumno ngin le de ka ei pat ka benta tu dak spa ka bangi don bangin thiet ya kita ki jing suk min sim parlok ye yak ta jingsuk bakan jam sim la ban thiet dak spa yak jingsuk bakan ja dong la ban thiet dak spa andre ka jingsuk bakan jam sim ngam la ban thiet dak spa kumta ha ka jing im ku jongi ke pat ka da badai yangi ban le ken mau
Yones la pen kemau ngi badon ke jingsuk hau Jesus Christ bau Jesus Christ la ai bangi iwe pi iwe bin yo ba bangim dei ban ki khuslai ha kam siam ke jungi Jesus Christ udon yak ban pendap yak ta ke jingsuk ha kam siam ke jungi ba ben wang noi kita ke jing khuslai men siam ke jing jinjar ke ba pen jinjar yak ne ke jing em ke ya ke yang ke perkhat perdan ke jungi ada ngi don yak ta ke jingsuk ha kam siam jungi bangin light nak ne ke jing khuslai yo ban yak ta ke jingsuk ru ha ke jing im ken jado kumta perlok ba ye tun pan tungin wat yak ta ke jingsuk ba ken jam siam om nak ne ke perthai om nak ne ki jingsuk ba jong ne perthai reina try jong Jesus Christ ban yo yak ta ke jingsuk men siam the gospel ku mu yones ke nong ba nyo ke khat ba nyo prak om dang pan utrai un sa ai la dangin wat ngin se yo shem ba dangin tiet ya ke jingkhang jong trai ke jingkhang kan saple kumta warlok ba i tungin wat tungin pan utrai tungin tiet ya ke jingkhang jong trai ban wat ya ta ke jingsuk ban yo pdiang ru ya ka na u om min wat kelang saudong jong ke perthai kabom la ban penjam ne kabom la ban penjajai yak ta ke jingkhuslai ke jangi bom la ru ban pendap yak ta ke jingsuk ba kenjam siam dei tang Jesus Christ bola ban pendap yak ta ke jingsuk ba kenjam siam bleng ku khulangi baro ba kunoi nang la ban yo yak ta ke jingsuk ba kenjam siam abang light nak ta ke jingkhuslai bangin light nak kita ke jing perkhat khuslai ha ke jing jangi ble nam ta burom jung amen tin duai ble pa jingi ba nang ngi me try bom sim la ino try ni ba padang kini ke jing khuslai ke bangi dan ha ke jing jangi to pendap ya ke min sim ke jangi nak ta ke jing suk ke jing keman ke bamayan blai pendap ingi dak ta ke jing suk blai to ai bangi ngin wat nami ta ke jing suk om bangin wat nak ne ke perthai ma pa kene perthai kamla ban ai ta ke jing suk junom ni tang ma me la ban ai ta ke jing suk ha ke jing jungi juno lan junom don ka lang ban ni ha ke ya ke yang ke jungi trek ta ke jungi ma ha man na ki khlem ma ke jing ke jungi ram me try ngi we pi we a ban yo deng ke jing suk na me ha ke jing ke jungi ma ban lai na ta jing khuslai jong ke ne ke jing do nam ta ka kerteng ke jong me duai pan tong trajing Jesus Christ amen